Iwan hangi kun shipara Snok tilang kawe She telling in your train That Jisuan Heroi try. Hak ni kapon ka kwa ban kren nagaktin ka jong try. Kata ka day nagasti ka ba arnong korin ka lanong ka basaw ka dekot ka ba kat pra. Siya bangan puli yang ni ka benta. Kum ki brio ba bon sen ya ka ay ka bangiyo ingi pediang ya kata. Ka jinglong jungi ki brio ka day kata. Ba ya ka ay ka bangiyo i dala ka jong ka khamat ngi bishar kat kum kata bat ngi wanro siya ka conclusion ne siya ka jing pendep ne siya ka jing mo man ong ba kalong kum tahi tek. Ya ka ay ka bangiyo i ngi pediang ba ya kata kum tahi. But ngimla ban pediang ya ka bangimla ban yo i. The Bible ka batay haba u Thomas u kham sham ladon men ba u Jisu wan mi pau bat kita ki senran. U Thomas u ngamla ban ngai. Wang lam da nga ngala yo i ngamla ban ngai lam da ngala bo khti ngamla ban ngai. But bun sin manga ban ma pir ngilong kum jo hi. Ya ka ai ka bangi yo i ngila ban ngai. Han ya ka ai ka bangim yo i kalong ka ba ai ngi ban ngai. Lada ba shu ong ban shu ong be tong ngai. Naman ngi sngobe ba ka ai ka bangi yo i kata kalong ka ba shisha. Han ring tin ka jong try ha ka ni ka singa kwa ban kran ni ka phang ka ba ong ba ke ba pi yo i kam dai ka ba shisha. Han ke ba pi yo i kata kalong ka ba shisha. Ini page mentana ka ar korin glnong ka ba saw ka khot ka ba khat pra ar korin saw khat pra ka ba ong kum ne. Habang ngim kmi shu hakita ki ai ki eru ki ba yo i. Han re hakita ki ai ki eru ki bam yo i. Namar kita ki ai ki eru ya ki ba yo i ki long tang sibet. Han re kita ki ai ki ru ki bam yo i kilong bam chukut kai. Kaktin ka jong try kong. Kai ka ba pi yo i kalong tang sibet. Kalong ano? Tang sibet. Si klip mat. Hara ya kai ka bam yo i kalong ser sei. Si bam chukut. Hara bon sen ngi ngai bat ngi pediang ya kai ka bangi yo i. Teng habang ay kendo ya ki kena nga ong ki kena ani pila i he lak semua samla ta. Ong ate pila i he la i rong ba. Habang ayo i kum ta. Nga ong ate la i he la i rong ba. Fitep hakawai pat ka klip mat ka poi kum ne pat. Ka bamut nga la kham teman. Dedem dai. Ngi teng ngi i ki we ani pila i samla ani pila i rong ba. Pila je perkap pada koi pada ka jingmut ila dia. Ngi bon sin kai ka bangi yo i ngi bishari ki we bat ngi klet nok ban pet yala dia. Fi ka khamat jong i kala ban syukur. Kanongot na pi ka khamat jong fi kala ju syukur pi. Amen. Babon hang ni. Deyam. Tang lapai na jengai. Iti di iba. Tak lapoi sejan. Di ikong. Deyam. Laju ngan dapat jungan dah ta. Dapat iba, dapat sejan. Ikong. Tang dapat na jengai kena samla ni. Oh ni jing iba bre pepet na dien dah. Sao shnyu dapat sekmat. Chạy long em ta, cô khana sân rong xong là. Tek cái cái bằng nhiều ý em, cái thóc phát lạt, sát thóc nè em, hả? Đây em, teng đây in bar, chính itu nat, ni teng anh ông ấy biết pada khana xong là lấy, ya cái bisa cái dah kemat bayo i, đây em, dalam song khas orang ni ke jing long pat. But ke Bible ke batai cái bayo i ke long lang no. Tang sipor. La ka di ka jinglong kena kalong tang sipor, ka jinglong samla kalong tang sipor, ka jinglong rangba kalong tang sipor, ka jinglong temen long tang sipor. Naman kadon ka por ber kalit nok wud kata ka por. Bat pinum la ban su thuro ba menno balalet kata ka por. Ngaken mau don diwe kena ngayo i iwan apo kidzo. Naga kidzo nga yo i be tum kon. Oh ngai. Ini kan po jiseng samla. Naga jiseng kena ipo jiseng long me direct. Kidon kibri balong kumta. Naga jiseng kena kipoi direct jiseng yu. Jiseng long kume. Kimpoi ki jiseng samla namar boleh. Kapor kan ong pi but fitip. Ngi ngo ba kei ka ba ngi la yo i kalong kalong suki jai. Kanom long. Ipaso mane men sri ong baka pertai mentak lastet. But idang batai sepong tau scientist ba ulap ba komno da kita ki second kala kam stet kata ka jing ya jong ni ka pertai. But fitip kan ni ka dei ka ba ka kamat jong i hakini ki por mentam. Kastat pindah kan mau. Ka mobile jong fi ka don ka megapixel. Deyam. Hari ban ya kata ka kham kharap di ka khamat jongi.
Tentang pipek sekmat, hanya kini kekmat kadon kejing semua badan ini ada yang sedian. Kan gua silong kumta. Pi kekmat jungi kalaban yo ida berpindah pai ke desisha. Pi kini kekmat jungi kalong kata, hari tentang kini kekmat kasyukur yang iya ke bangi yo i. Ke bangi yo i kasyukur bat ngi kumbishar no ya kibreo. Halor ke bangi yo i. Kenapa nabi laju bishar ya kibreo ya ke babi yo i laju bishar. Hadin seorang bat ke kamlong kumta. Tentang yo i apa iya ki kum tan kti shamrang mat kan thailong te si samlabe tek si samlabe dalatep teng de keme bo dukon ngi bisa dala ka jong akmat ngi om tek la dai hna daya dai diu de mano keme bo dukon teng de si para hada ka kmat ngi la bisar ne fi la bisar ya ka ai ka bangila yo i par fi da peja pa ka bible ru em pin ken mau kikilong kumta wat akapor jong Jesu. Bat om tang kata wat yang apa dia pilo bisa kriyo blai teng kinyo iki brio ke yo i na baram kilaban bisa yang iki ke bakio i hada kimtep ke basapo kaya kumno. Bat pitem ngi kum para brio ngi bisaru em tang na ke bangiyo i. Namar mental ngalaban ong ya pi. Babon ngi kop e ka dorbula. Ngi sio peni ya ke jing rike na bar. Hare napo babon ngi miarike bat ngi long teli. Napo ngidap daga jing sosi daga jing tang hari nabar ngipen i ku mangide ki bakmentam pidep ki babon ba kabang ngislok ngilap be kene lala ban long ye fi la dalek kat kum ke jing start perthai menta babon ki hap apa ke depression kadon hadu kata depression ne hypertension ki don hadu kata dikata ong PQBP da QBP doktor QBP boleh fi kuslai ne umnang yo thia unong me un clear ta jing bat babon ba nangi hari da pe na bar khamta me ka perthai ka bangila ban pan internet ye la de lambaka mo ka ta ka pen bet kum ta ter on mi thu sho bangidon ka jing song siro om mi thu sho bangidon kanono ka jing dan batip sho ye kai ka bangingi long namar ki sho ibe na ba de kata tentang kendui bro ani men miet ngadang ye kendui dang ibiang kum no mestap imdan sho ha ne ka por ka man ta nganong fi tentang fila ban kendui kita ki bro kiba kipang han rekimia tho ino ba kipang ngi satep bet on dala klat pat namar balai kim pan pau ba kiki pang hero ngim la manot namar balai kam don ga poru yang ngi teng haka kam ngim don ya ga por bat on dala klat ka sakan ma ni la dang ila kali teng yang ba isu thia ikam lele pim tip te sapo kalong kum no bat babon ba kibriu kim tip kai ka bagi jabat ki hakamet ka jugi kim la man sung thu bakat handai kamet ka ladap ahai lupa ya ka sign bakamet jugi kambiang bat habar kim la man sung thu ki ya be hedin ka tu kat ne tentang ki yo stroke kare kamet ladap ong lupa ka BP jong fi kambiang kadon ka jingking haba kiu bat ne haba fi yeng na ka jaka syong kla ai lupa ka sign hai namar bakapor kam sya yang ini namar hakabang iyo i la de hapo ka yet na hakinu kinu ki bantang iso bangi biang hari napo kamet kala batai napo kamet kala batay nang ibon sin ngim don ya kapor ban sngap ya kata bat ngi bishar bait namar bale ngi be palat haki eke basabar bat ngi ya bishar ro ke basabar pinapet hang ne wat ki sanran ki jong Jesu ngi ne pet hang ne kapor nang gospel jong Yohanes kan nang basaw kakren ya ngi banta haka de khot ka ba arpunyo kani ngi jing bishar jong ki sanran ya u Jesu pai kumno ba kini ki sanran ki bishar ya ke ai ka ba ki yo i hau Jesu. Ke Bible ka ongkum ni ngan subatai hang ni ka por ke bajia hang ni. Ke background kan ni ka ba Jesu. Uya lang ba ka Samaria. Hanre u khamot bon shong ha Samaria. Hanre usuya lang ba ya kan ka Samaria kan ka snong Samaria. Namar ka Bible ka ongkum ta ka dekot ka basaw. Ti kala de yaki ban lang ba ya ka Samaria. Hanre haba ula poi hapa Samaria bakot sikar hajan kata kendo yakaba u Jacob ula ai ha u Joseph u konjong u ka Bible ka ong hang ta laron ka pukri u Jacob bat hang ta u Jesu ula syong bat aba ula syong ha kata jaka ula tengan bat aba ula tengan khadar ngot kele thiet bam u Jesu banwan ra bam ki khadar ngot ki serran u don bat barok khadar ngot kile bat nuat bam ya u Jesu ha banga puli ke ni ngaso bu Jesu klan bam ba namar marwai priyo kanu mat habli wat bam tu bam kan no sarai barsutu ba ulat khan kan no ba barwa ki habalai banwat bam kajing khan ka jang utrai baru Jesu syong hapo kata ka pukriom ban up balai ha ban lek syong ha pukriom balai dan daki wei pat ke jaka
Ba unlay man syong. But hangta ke Bible ka ong gawan ngani ka beriw ka ba dengan nong Samaria ka ba don tengah sangut tagi sangut ki tengah bat kata ka ba syong ha kata ka por day jongka ka Bible ka ong. Mun rimut ka ladon day jongka. But ujisu usyong ha kata ka pukri ba duong. Ai om bat ka ong kum no me uju me pan harin kata ka poi ka jing kren. But ujisu panitu ya la di ya ka kum ne manong. Pa pawan bantong na kani ka pung. Hari ubaya keren bat paru udai ka pung. Bat ladam patong na panum seliang syo. Kan mau bau Jisu syong halor jong kepung, hari Jisu hi dai kata ka pwa ka ba ka tut na Amen. Utau badi na onum seliang syo. Na kata ka pung ka ba kanjado la PPD, pidang la bang seliang Jisu panito ya ka kumta. Bat habau ya keren bat ka. Bat kini kisaran dan menuru. Bat kadairu ka jaka ka ba kalong kinja nganong yapi pormenski. Bat dan menuru. Bat ya keren tangu Jisu bat kani Gabriel. Kadai ka jaka ka ba kinja pormenski. Bat fin hapo Israel ada pilek kam tamai gini kita Samaria kasyet pelat pormenski. Gabriel ki borsin kim jumi ban mi tiang tiang ban mi tengom kim jumi. Kabamut kam dai ka por barok kidan. Berka Bible ka batai Jisu ya keren makani Gabriel aslam. Andi ka don ka jing ya keren ka don ka jing ya keli bat ka jing ya keren babon. Hadin kena gini keseran kilewan ra ya kata kebam. Ke Bible ko ong ni dekot bar punyo lunong ka basau. Hamar kena keseran jongu kilewan ru te kilea sengo kindet ba ula keren bat ka kentai. Kila sengo iyo. Ba ula iyo. Pina kemar don kedak iyo pan hadin tu. Ngalak menong iyo yang ni kila so kindet fisem kislong be marsini. Kecil iyo ni. Fio am sengo kum no. Kan nunggu na laju kendet. Kan nunggu laju linear ro. Laju linear. Ngan itu ya pi ban ngakai ke berkecil amu syadang ren. Hakapor ngatorai ngadang dap kendai ne prasnem. Hatu kapor ngini ngesa apa syan meri. Ime itu kapor syong dukan apa pus bejar ta syaiwan damiet. Te kata kasing tengi habaniat ka syan meri na po gorfling. Hakata bat mensuali kam dum ha. Ngiyat nang ta. Ngamtep kita kibriu kiwan fitep hanga kum kena atau kapor ngabatai fika jimut kena jong atau ngayu ibe ki kiksut. Kiwan aja nam ngalinyar em bamlong show. Kita kibriu kimut ketale yang beli baba kata dang linear. Hadin kata ngapakat lakut. Fitep hadin kata kawan kamen sem syakting hanga. Haduk bangandala samla. Haduk bangandala kalabamur. Fitep dalat hiak mengamlong kursiu. Fikir siu tengah linear. Umlong man pendik yang hangan ono kepor namar kadon bi kata kemen sim linear. Kekejap yang kata kemen sim syapting yang hadu keperlong yang ngalong fi ngamlong normal su hagajing perkat jonga. Nama ngadon be dalat hiak ngadon be tu jing kendet ne jing tengam tip yodon hagan ke pobran hagan ke jaka yo pelaju ya lang ba ma pi ne pi long kum ta man ta ne pi bapet ngalong kum ta nganong ye fi ngasuto ya kata kai ke baca ngasengo bang linear hai ta jaka ka di ban kut hari kata nga ya lam lang hayeng berka pekasabat nga hadin mangala kalabamot hai kerta kat plasnam kam laj bat man ke por bang ayat nya ka hamtam na kata kalenti fitep pogor feeling nga he ka kli sama. Nga tiang bay dapoy kata jaka. Nga peni kibriyo bang slur. Dapoy ti jaka am don bay ti jing tiang. Nga duay hau try. Nga lat na kanay ka jing syapting. Nga lat duay, amen sukumen dalapoy biyak ti jaka tiang. Kaya long bay kumta. Namar balik kata ka mensim kendit kala try kam hanga. Lada ngantip yu try ngong try layo luko layo kumta amta ter kibriyo la batay. Kiong kumta. Bandre. Ngai ngo be email yo banget email kan bialam yang kita hige kibriyo isu duai bet but ngarong duai ban la jong na mangala sutu habang ala kala bumot kata kasi mesti try om ne kili duai tu jaka ong ato try ngalai duai ngayo sko kita so kili duai men la to try ong le duai men met khodi bije bat ong astor roha pitep uda ong yang kili chong bat duai ngada lek bat duai hadin bangala duai hadu mentangam juti yang syupat kidon ki babat yang i haga jikendet kaba ngingem laj utrayan ong kelet biang haga jaka bapin sayo i banganga pelaj nambar kanon dan kanon ki arti arjong ne pertai kabala man trekam haga jingem jong bangai
Namar ki atiar baro kin long ki bala rem ken. Amen. Namar ka Bible ko ang ki atiar ka boleh ai ngi kim de ki bakan jadok ta. Amen. Kalau mau bangan lele stak sing ngadoi ngam lai. Tra wang khelet bedoi. But udah on ngai doi mesti kalau ka masuk pa doi khnai ngadamet. Namar boleh kalau ka bae. Baru ong wat lam you know ki doi marway. But hang ta pidem ngat pen sutu ngala ban ong fi ngat sutu ba ngat pen kongo ia kasur ka ba kam kraw ban ia kasur ka ba syap tiang. Teng ngidon kam man pen kongo ia ublai uba kraw ban ia ke kita kisur ki ba kenja dok ni ki pen syap tiang ya pi. Baka Bible ka batai hang ne ba haba kini ki serat ki wan ki da sngok kendet. Bar kini ka ci so kendet ka de namar balai. Pida puli pa ka Bible ki ong kum ne. Ti ki la sngok kendet ba ulaya Quran bat ka kan thai pen ban dan bakali ke ai mewat lani balai mi Quran bat ka hang ni fin lap don semicolon don koma badoniu dak jingkli arteli tidak boleh Bible ngamte fijukan mau na begini hari kan mau boleh ya gitu ro namar hang ni kini ki surang kayatep kila siapa para kemar kimia keren kim nur bang keren ni keren persa try te kim sunut hira kila ya bishar para maki ki ong try keren ni gini gentai ukwa ayo balai udon kambanya keren buat kening kentai balai yo badan re kim nur ban yo ban kelit teng sedong amar sendrung hayeng don jing bam ta mình xem tông bám nó bằng cái ly nó số lẻ ran thấy giống nửa vạn chú áo sa chơi đó nó kata hang ni oh ya begini kila smoking dead namar balik kila bishar ya ka ai bagi yoi belai uji su udon kam banyak keran bat ka kentai kan mau ka perthai ka bangingi ngi bishar vot palat khana samla babon lai babding asau sunai yang pastor ki yang ngapi pastor ki keren jot ki ya bishar ki ong kum tangam tip ya fidan hakane ka jaka ma fi filong kum tana bishar bet lara pi kap shnyuru sha bishar da bu jrong shnyuru sha bishar da phong jan ru sha bishar da phong lengkot ru sha bishar su sha bishar be ki bale hang ni jisu uya keren bat ka kentai sha bishar sa ayo mano ba bishar seran jang no Cuma mata Yesus yo igi di senang bakal kentai. Tai no kini mi iya matrai ngi haban ni keren ni. Pi teng ngi ong try me adjust bat ngi an re ngim ju ong bat try ya ka jingmut jonga to thau thamai bangan perkhat ko me perkhat. Bangan nom bisari ki breu hakashi kilap mat bangang yo i. Nga fiti ba bangayo i ba pli mo ki don ba pli ki riam hakita ka jing riam ga jong ki ba pli hoi kam internet. Harangan nom bisari ki. Ngasi ong pada kemek pa pentet mano badain bisar. Deyam dan menor pentet badayu mangan bisar. Teng si ong. Si don bay kamtam senrang si ong. Pet kum mo. Tadi yang mana yang ini pet pastor te. Ong ngam jupet ke ayat kemat. Namar balai fi habar suto bang ngam dai man bisar ta. Ngam dai man bisar. Fi teng ngam te balai bapri yo kaduk bapri dan pisat het jang armitar het tong spitam tep ya kataro. Yo kadai maka kasong haba kapait payet ka internet dayu mangan bisar kata. Kasong haka. Ne hau tentang bapli dan pisah Bible nang lem no. Mo. Dei ya. Kano betul ngam nang man pait bapli dan pisah Bible. Perkhat dia kata. Ngindon kam le iu pat bangini ya cakmat dia ka bangini bisar. Tentang kum kitu dawan haja seng le am. Fitip ki beli kim terawan jeseng kada boleh fitip berdak cuan jeseng ya pait bikum ne. Nado barung adu jakasong lui. Next yom terli jeseng shoot nomor kia pait lut yang ah. Kia semua kembali kia ram tu dia terus ni. Kia modeling tu dia. Dia kata bawan balik menai pek, pipek seutrai. Badang ruai kam tam ayat kopor. Kami syakon lang brot. Ublay. Ada wan yat kum tapat ngipek segitu. Ruai pada ruai. Kami syakon lang brot ublay. Kau apa nama pi? Nai bisa dek kaya kami yoi. Amen. Namar si sen baki breu ki yo utrai kila tip kaya baki devan le. Amen. But kaya baki hasisen bo breu bala yo utrai am ngaku abanong ya vi. Habang yo utrai namar ngiyo fitip. Ya ka bor jonga jingayai. Ya ka bor jonga jingayai. Don bong. Ni kambiang benta jingayai ban ka ya ka hukum. Fitip kum pastor mangapuli ka Bible ngatip ngong nang la ka hukum man ka jingayai.
Ada fikli yang orang lah hukum. Haka hukum lah dah ubreu dah lah klaim uhap haka klaim. Haka jingai om do. Tang supet. Layu. Ngan ai katu tu lagi poin basas tuai sabisar mapi. Kong tang supet layu. Haka hukum. Pila lalit klaim, hang ta pi hap klaim. Kataro li ai lang berot no pila lalit nak jing klaim. Ke Bible ke batai. Lada pi peniap breu. Hang ta pi syak kena bawa dari peniap breu. Haka jingai ada khot tang raka. Layan ujor bagai. Peniap breu dah. Pi ngim su tho ya kene ke benta babon set ngi gisu shim sting yang ne ke. Ngadon jingai ke. Ngakwa banong ya pi. Perkat haka hukum bu jerok sniu long. Haka jingai pol ong serang mitenat bu jerok sniu. Pi kwa ke. Pisuto, pikwai kai. Apa pi pule ba pisuto hanrai kene gawe. Haka hukum yo breu on penkot kenya ka ke bau blai ukwa ka potensial jongki. Dai nama kata ka Bible ka on ka gospel jong Yohanes. Baka kran sapang jong Jesu. Haka rekot ka bakat arter ter ngi pulik yong hanrai kat ki bala pediang ya u. Hakito ulai ka bor balong ki kono blai. Kat kita ki bala ngai haka kerteng ge jong u. Ki bala ka om na ka snam. Lemne na ka mon ge do. Lemne nak mon ubreu. Hanrei na ublay. But hang ne ka krad. Sapang kata nang ta dekhot bakat nyo kham ta me. Naba ya ka hukum la ai do Moses. Hanrei ka jingai bat ka jing shisha kalawan do Jesus Christ. Okay? Ka hukum la ai no. Do Moses. Hanrei ka jingai la ai no. Do Jesus. Kam dai ta ka jingai bat ka jing shisha kan ma ko jingai ka khlam ong manaya ya ka jing shisha. Kani ka bamot if kani ka jingai hen pi dapat dak tien pareng kong mo enablement ne kan ban pen kiu yo bre ban bo bre un kot shadu syakata pi ka hukum la tho ka mau ka jingai la tho ka don lan kiniap pi da pulih ka kitab Hebrew ka ong on tho shu aki mau on tho no ki donon pi da bangi don ka jingai la tho yang i ban kala pen kan mau yang i bin nai bishar kat kumbangi yo i. Amen. Haka hukum la bishar kat kung babay yoi. Hara haka jingai kong nai bishar tayo brevi. Fikini ki serat ki yoi yo Jesu berkisau kendet. Balai uya kran berkikentai. Pita babon saya dalam ki brevi kidon bakwa abasyakri. Hara mano balai bersyakri nganong ya pi. Cuma mentau balai kot ya pi balai syakri ber kita ki berkitu ki tai auria. Pilai syakri kumno. Namar ki brevi ki song pi pilai balai berkitu. Pi syakri bamno begitu. Pi kalong ka bae tentang ka bau blay khot yang ngidon pan kongot namar ngidon hakata ka society na ka imlang ka salang kata ka imlang salang ka bisar ngi kan bayo i kan mau u kaneri ka ministry ka jong Jesu bau Jesu ulet ya ka ban syakri wat ya kita ki thai auria la dau trai khot yang ngi man tai ka tam kalong ka bae yang ngi balada la let ka kan thai ka la kham sok hane let do shin rang bar ta riu trai. Kani kalong keke ngakwa banong pi de kata ngi nai bishar bagila man su chu bo try udan ngi ban le keke ka bakrau. Ha ka jingem ka jong i na mau try ye kran ba kani ka breu na mau yo i ka jing sleng jong kani ka breu ba dan no breu bala ban palaya ka kala ya shong kan reu ngot ha kam don ka jing tren ha ka jingem jong ka try wang kani ka su ka don kam na ma ka sleng bat ulek nganong ye pi hang ni usong halor kapung man peni ban kani kapung kam krau ta uba syong halor gani kapung namar day mo uta upung uba ai ya kata kawa gabaim ya kita kibas lianggan. Amen. Wang dia kata hadapan tip mana bakran bat pa jen banalapan nama uday kata kawa gabaim baru wai ya kita hana ngibur sen ngibishar no na kay balayoi tang kata tetengir kebenro habang ilayoi kini kiseran deh. Giyo Jesu so kedang balay kran bagan tay tang kata pindah pek sa kuwi ke jingja habu Jesu dang sakuri ulai sa kanega yeng nama kanega yeng kadon ka jingya mo kadon ka jing kadon ka jing jar pi pule ng gospel markas nong gabasan pin syam hang ne bahang ne don kabreu ka bapang kadas nem bapang misnam ka kta yu try ka yok khia hana don ru ka kena ka ba kadas nem ka ba ka pangjur bo pau ba kerteng u Jairus ulal let ban kot yu Jesu bano Jesu wan ha ka yeng jonga ber ka Bible ka batai ba une u Jairus u deiru u breu nganong yepi u ban nong yelam nganong yepi jonga synagogue uladai wei na kita ki uriu rangba nganong yepi uwan man kot yu Jesu namar balai banong Jesu wan
hak yeng song ngalengo ne orang ba jong senegok u khamle chiki rang ba ling do ne khamle chano sik tiki brio man khot hare usu tho ba ke jubab ke dan hau jisuบัดเลยข้อเดียวจีสุงน้องยังไม่พิสูจน์โทยังกันเนี่ยตั้งฉากขันเบนกันนอนเราเลยพินกันมาอะไรพี่ยังบรรลุตรายหากปอร์ไปกิบริวกิดันหากประเด็นกันจริงกินเล็กสกิริวนิยมกินวันไปสกิบริวบัดนอุบเลยฮัลโหลกันจริงจงกีกันในกินเล็กสกิตะกิริวบเลยเอเมนกินแร่บันเล็กสกิริวนิยมบัดหางเนี่ยไงโยอีบ่าวเนี่ยรังบ้าสนกอกลาดีบันเล็กสกิตะกิน้องฮิกายสกิตะกิพาริสีอุคำเล็กวันสุจีสุบัดอุคอนPada Bible kong hapadeng jong kata, shua bau Jisu ni penkia ya kata ka kon ke jong hap ban sange hapadeng. Namar kadon ka kamba ka bakra badon ka brio ka bawan man kata yo. Bad ka yo ke jing penkia. Hapadeng jong kata ka por ka klem sam laam. Wat habalakot ya utrai ro. Ka Bible kong kadon ka jing ka bad ka jing yam. Ha ka yeng ka jong Jairus. Jairus udang don bat Jisu. Ada ke kon jong ka kalayap. Ke Bible ke keren ya kata ngini pulih hang ni ke por dekat balai pesan. Haba udang ya keren lawan ki bana yeng uta orang ba. Sanagok ki de ong. Ke kon jong me kalayap. Balai men pensitam syu ya unoi kai. Hang ni ke por Jisu itu bet kumunoi kai. Om itu ya u kumunong panem. Om itu ya u kumbole ki kamba. Udang sudah penkia yang kena keberia kau pangkalan senam. Ukam dan kam manduai ke sukta kalau yok kia. Bad ucai rasu yo i ya kata ada ke kemat. Hari ke jingyap kawan hayang. Anong ifi teng teng. Ngisngau bangidan bad utrai. Ngidan ha ke jing tuai. Hari ke jingye pini yo i kelarung lupa po yeng jong pi. Anon ke por ba pi yeng na ke jing tuai. Marsin yeng pinai i ke tma hayeng la jong. Pinyo i ki jing ki jing jar. Pila bandon baru Jisu. Kamot baga jing kanuman. Kanuan. Hari namar ba fidon baru Jisu. Ka jing kan riapat. Amen. Baka Bible ka batay kini gibriu ki ongom no. Sange no nai pendik syu no hikai. Balayap. Chu perkat ma pi. Kindat. Pi de Jairus. Pi de khot i Jisu dan ba pen slam yu Jisu ngogum no. Pi li khot ale wan chieng. Hari Jisu uya keren sabar kiwe pindam na Jisu. Ne pinum keno Jisu. Mi Jisu me perslam layap kon nga. Mi keren man sok ka katok brio. Katok brio kaman khot nga ngawan khot. Ki babon ba ki brio ki sngo bu trai Islam. Ni bon ba ngi perkat bu trai Islam. Man ngi sedang man bisyaro ne ke bay layo i balatep balabna ba kene ke kena layap. Layu. Layap. Om tangkata ke Bible ke ong. Tiha bau Jisu la yasngau ya tagak tien wala keren wang. Hau tau orang ba. Senegok. What syapting tang sungai. Hapedeng jong jinge utara yang ngabar dia biru wang tangan yang tien. What syapting tang sungai. Ngipat nget iu syu pada biap. Syu perkat ma pi. Ni poy day banta tak tang ngitip ka ba ti pastor su top keren ka ngini ngaji usul abiang kat ne ladap dia. Kanan ko ke jingjang ngale kata ka sinong pastor rang ro idon lang kata ko por. Fitim ngidang long ke jeseng ngi yang dinang long jeseng itai lok riwan jeseng. Apa ilai pai se yeng am lok lapan kulmar yeng. Bat fitim kata ka sinong am dalek tan hiro kata-kata. Bat kata kasgi ngapai. Kulmar kata kayeng. Ngalak sedap keren yang pekerja yang pastor setim long show kata kayeng. Oh ngawan ban hikai ngawan penisurut nih gini sih ya. But poya poyeng ni ngas ngap nung kong tak habis ngap baik syukat mayu kan kerja. Ulok tim sang klempet pastor klempet menu ne. Don hak tu kerja kam. Ani. Oh ngale iu ne musim lah keren ngale iu ne. Mesti kan ni kalau kerasuan je sengam mesti tahu ke ibu ekran. Hande aingo you try hak kata kami badon dah nanti layak lagi lok maki. Namar bangi don ngiyok banyak keren. Nangkong tak ailat sebab dong kluit tapi naik tak kadang kluit kenar. Ing sibir keti. Ngakalam keren ni nglas ngap ongan mi lapo sygiat. So cipang awan biang lali simtiar. So cipang ongan mi ngadang ong ye paserang unum mi. Lada deh bami, lada mi.
Lada ulok jong hina kalau kangan mino adalah visu yang pet sa supet na pindom bat pimbat. Bat itu kalau itu ada orang pasarang ini melet ni. Lah itu ada day sedang bakwa melet ada melet. Mau melet ceno ke yang kur jangan itu nang ta. Selamiat tu bi. Mio kali nang ni nong jejar kali kata. Saya melet cu. Stang boleh tiak sekelau tak kata ya lah kejong. Nama bun kelau basta bun besan ro. Ngati bodoh melet. Keren ni apa isa gate wan pai biang. Ya hadu dalam kam jai. Sedang bania keren. Yo jingnya selok. I ngo you try. But ngap perkat nang ko ngap kuno try ngawan man keren beli ke jia kum ta ni. Hale fitep utrai pan poy fi ki jaka ke badai biang But benamar ba fidon but utrai un pan poy fi ha kata ka jaka namar utep ba kita ki beri ki don kam fi. Amen. Man ngasutu ha kata ngakli na kini ke bajulet bang. La jujia bat fi se bawan ni ki ong pad jujia hero. Oh, kuno tam ngali ngam juan ngoting kan lanu ngapa kini pediang burom yang Hani tu sano ke pediang burom ni tu kaya surut ye. Bat ha kata kaski ngalaban yo i ki dur ki bangat ngi kilong kumno. Ngayo man selok. Yo man ai ka tien kawan ra ai ka jingkalai ka yeng pat. Pi teng am. Tang ba pidon baru try fi ne perkat be ke bar fin poi cakap ba am. Ta teng upon poi fi tu ka jaka am bamlong. Ha ka jaka ba pi finum sung tho. Balai ni poi ha ka ni ka jaka. Hari utrai utep balai pun poi fi. Amen. Maka Bible ka batai hang ni. Uni ubriu dan baru Jisu. Nama ulah syania ukam li kot yang no hikai. Jong le jong. Uli kot yu Jisu. Tarai kita ki basyun. Piam uni ukam tat yang ipet uli chau no hikai. Layap am kon. Fisu ki briu am ki dan metaman bishar. Bat hang ni Jisu ang. Wat syap tiang tang sungai ngala banopi. Hapadeng ki jing jar, hapadeng ki jinge. Teng ko ki samla yo pim yo i kan lawai leje. Teng ko ki long me pim yo i baka yeng jong pi ka kala. Ko ki rang ba pim yo i ka jingem la jong pim yo i ka jing trai pim yo i ka yeng la jong bakam kala. Dan tang kawe ka ketien ya pi. Wat syap tiang tang sungai. Amen. Handai pin yo i baka jing yap kadon. Pin yo i ka jing e kadon. Pin yo i ka jing pang kadon. Lalu orang baik, WhatsApp dia tang sungai. Amen. Pada Bible ke batai. Hadin jangan ni. Ujisu ulet benrung sangat ni kejeng. Pergi kerja yo. Haba ulet yang ni uyalam no tang ya kitu kibriu ki udon kam. Uyalam Petrus, Jacob, but Yohanes. Kini cikot ki inner circle jang utrai ba ujudan bahaba kini. But syai no nuru ban bot lam so. Upan sange no. Nama kam dei so kam. Mai ni lek pai ba. Ulapan sangat iki ulit tang kita. Bat badu Jairus kila lek. Bat ka Bible ka ong anda ba kila yapoi ha ka yeng jong tau orang ba sanagok. Kala don ka jingkiwen pada kata ka yeng. Ka jingkiwen bele yu. Ba kide yam breu bat kide linear shi ka dei e. Kide le yu. Ba yam. Namar. Klat ka kena ka badang kat arsnem. Kampat im hiru ya ka jingem. Kadang syukot ha ka teenage. Pat kot 13 ro. Tang 12. Kampat kot tin kadang kena halayap bat ke Bible ke ong kidan kita ki breu hang ta ki bayam breu bat ki baleniar bat kot lai pu khandai ke ong haba ula lek apa te ula ong ya ki be Jisu ula rung badu ong ya kita ki baleniar sikadaya kita ki baleniar ong ya ki ka kena kam syam layap hanrei ka shu tia. Orang no? Ka kena kam syam layap ka shu tia. Begini ki beri bayam kila ayu. Kita kila rakhi banyau. Kila ayu. Hatu hak juga por fila banyam, hak juga por fila rakhi. Kini sia masuk kami apran. Bisa asap saudara. Mana arsap yo ini jika arsap. Kita ngeyam. Masih dong try. Kaklam yap re kasutia. Kiang what a jokes. Pio em. Angne kita ngombe. Hai kayak kita. Kita kira kebanya no yo Jisu. Namar balai uya tokum kena ke jokes. Afi abo Jisu udan haka yeng yang breu. Ne Jisu udan haka jing so si jong pi. Ka Bible kang open kalai ka jing so si jong i sakai.
Ha? Cuman pak kini sedang nyambau justru masa rung terlapor kemen ya kini. Kini kira tapi. Mak kira ban. Keren biar je. Pina mar kini ki yo ibe ka kena bayap. Uji sum yo ibe bayap yo ibe ka em. Baru yo ibe ka tia. Fitip kai ke bangang ban ma pi be yo i yo. Kam ye dei ka ju ne kai ke butrau yo i yang i. Fitip ka jingai ka dei kata ka ba utrau yo i yang i kai ka jingla jong i. Ha ka hukum ngim kot. Haka jingai utrai upen kot yang i haka taka jingla. Amen. Kita PM haka ni kapor. Kay barok kalong gabala yaw tau bangait. Haka testament berim la banong kata. Mentah la banong. Amen. Kay barok kalong gabala you know. Yaw. Day kata mentah i kentero nyak bulat tapi. Lada fikran lai post na monsua. Kibenre. Kentero nyak bulat. Mentah saya kentai yang imtit skuti jo, senrang tak skuti. Kentai ngai kini baik sedekat bayi. Bulat ki baik wingi bun banyak kentai. Kam dai kam tak ko kentai. Bar ki ong hilong kam jo. Bisu tu am. Dai kata ki senrang ki ong kam nei kentai. Pi lek tre ngangan rikon. Yong ta. Ha? Pi lek tre. Tang ba pi song hayang la biang ngan sepen biang bai tok rawat tiang. Laklah. Bila keran dia kata aman syua. Cai pin long. Mentah, kamu long ram dah. Balai. Ngam tep. Lai ka Bible ka batai yang ni. Bau Yesus marsenong dah. Bakat hiap ni bakayap. Kila ayu. Kila banyam ngala yo i dalam kajang kemat di kajang arsam. Namar balai. Pitang tang ngipini bangi ye. Haga por jing kan. Ka Bible long. Ka kami ka baay bun ka laban klet la jong ki khon ngi em ha kum ka por mo. Ka sobang ka le style la jong klet ki khon pada peni khon asyo yung. Wanu mi chi be wan kai ki brio. Namar khon ja ing. Kam dan por per so mi la jong pat peace pas ale style. Khon ja ing me chok kon dong mi ja kedia kejat. Ngi em ha ka por. Ada phim ngai. Sa chupet marjan marpa jong pi. Pinyo i ya kata. Ano vi khon laka jong, keme laka jong, kupa laka jong. Kon beli ap email pa, bari kon yang ap dalah he. Hadin katai keme pas li pentia behang te. Cakari temen. Long pay kamri ngadang rit ngar kamri temen. Kadang ngi hap sutu namar gi em aku ngade ka porem. Ngi supni tang na bar na. Ngalongo, ngom fi ngasai lap bon sen. Ki kon hayeng dan man ba mi e, ukpa le parti sabar. Le khawai bat perlok. Tau di ukpa tarai. Wang ngahap le tong dok kha ngahap ban le khawai ki kon ban ye ban bam ulai bala bro si te yo uli alu di kong sngur si sajan bat baci ai sngur man ka sengi damit panaram ya kamet li ai bai bala baro ki bat ki kon nga e palat kam dam dala bo ai le jaw bot en mut en mat pini jing e perpangan jukan ma ban ai bam ro ngiem hakum kata kapor bangi supeni tang nabar napo em mlong ngim don shu ya kata dia kata ke Bible kong men iwe ngi mentala klet ban iwe ngi tang ya de ya la diram da bah fi de la diram turun badi nama pitip da di kiat kalong kai kalong tik ke bi ba penyap suki pidi drok sekdai kai kam dai ke bi ba penyap pi suki pim nut ban sedin pasi shu om bai kum ta pim kwa ban penyap sen penyap ya jong ada ka penyap ya pi ba ka penyap gi bahayeng bahasam jong pi kadai kata ta pim ye je la dero dong ye je la dero to ka biang pim ye je la dero ki bring ngam tip shu ki ye ja ka ei menta ki kwa ban ye jang ne ka perthai ka ba jano ki kwa ban penbiang maka perthai ba kata ka ba jano perkhat pi hieng jairas bar o yam jairas pli buat be jisu na dien par jisu ang ai whatsapp tieng tang sungai baru ong kita ki bayam jisu li ai ngan fi fitep dan makli pastor semua jisu wan ai jingkran ha ka yeng ya breu kren iyo ngon kren ka ni ka jingkran kan kum kren hieng jairos ka klam syam layap ka syu thia kani de ka jingkran bu jisu kren ha ka yeng ya breu par la filet chi yeng ya breu su thu kata bau tai breu mde bayap isyu thia ka Bible ka ha ka testament thamai kam ong suk tin yam ka ong no yo thia but in sami pat ki ba yo thia ha ukris kin sami pat amen baging ngim la ban pediang ya kata
Begini yam om tang kata fitim mensyua. Hoi akini ke pon mentang am da yo isu. Hari ki pon mesti ada kenang ada yo kita ki ba power habadaran bayam. Kita nang teman keren. Oh kita buat ki kentina tak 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 tak. Kini power ya kata balai. Man pen ya kata ke jing do. Kani ke yeng ke Bible ka ong kalong kunta dap. Bar ki don ru hakiri le menta. Kita wai breu ya ka bakin yam. Habayam. Amam don bayam syo. Bahiyang sel atak make up lut barok teniam no syo. La shuwai ayam. Kat badang yam bon nang pisah kambon. La shuwai. Kata ada kisah la piwat, jing te pinlam. Bekidon kiri menta. Ba ki la shuwai. Ya kinong yam. Bat hang ni kini kinong yang ngamte hayang jairos kiri ba shuwai ni gamdai na kini ba ki yam da. Martin Jisu ong gile ayo. Kira kaya. Kita tangsi kilip mat ubreu em nak jingai ulak ban pai cak jing bam ngai. Bat tangsi kilip mat nak jing bam ngai ulak ban pai cak jing ngai. Amen. Hang ni ke jaka nganong ifi. Baroki yo I bakatia yap. Ujisu mio I kumta. Kan mau Jisu mio I fi kum bayap. Yo I kum ba em. Amen. Baru yo I ba pilong ginong job. Bat utip namar pidon bat u. Bat pilong kam krau ban ginong job. Amen. Pik yo I ko mangam ngaping yo I. Ngisgo baka ni jing pang kan penyap ngi de ta sam sepakat pra ko nganom yap ngan em bangan pen benai ke jing ba ka jong try. Lada ngipet ya ki aka kum ki failure em. Ngi fail. Hada fi pet ya ki kum ke jing job em. Ngi job. Tentang gidon. Apa pi kwa ban lai pulem men kan ni pendap idon iwe ni ki ngi sekri ong ba. Ngalik ben pendap form ya kata ba ilip mut pulen nos. Yang handrei habang ngamut ben pendap. Kita yang kelakut mendin last year. Ilungo yang la pulih bahai ke form dah. Hari mentai yang aingo ibleng ngam li pulih bat. Mau bleng udan ke jing temu mentai syong hayo kan. Dan dukan lejong. Kaya peram. Tentang fisngau kum ba pido ai. Hari utara udan ke plan sel dan hari mengim jio i dah. Amen. Hari tentang ngisgo ke bang ngisgo wila ding ngisgo sarong. Suto ya kata ba. Utara yam umpet ingi kum bang ngilong. Tentang ada utang try wang ampe fi ke fi dai. Hari ngape ya fi ya ke ba pilak bandai. Amen. Don ki breu am bau try wang ngatip te don ki om ba ni kalong ka ba yang aban kan ni. Kalong ka ba yang aba nganum le ya kan ni. Kalam melen try wang ngatip pilak ban le ke. Ngatip te de ka tau ai ngi ka jingai amen. Bau la tho ya ki ngala ban fi haki download lan kiniap jungi ba kata ka ai boring dia kata wang nan pen kalai ka download mau ka download do Ezekiel ai punru balayu ha bau pen kalai am ha ka download mau ngi ong umla ha ka download do ngi ong kai barok kalong ga bala. Amen. Try wang ngan pela ya pi. Bat hang ni kini ki ong ba uang yu jairas tang sungai. Kini gibri rar keben la yap nau ni kuran. Ki ong pitep kamta me yu Jisu ki ong ba ni don ksoj Belzebul. Ni lah klap bed. Kier keben. Bat fitep. Supaya ada pi jaka Jisu filam no ber keben. Ficar keben je film no. Ficar so rem tarai la so lerang. U Jisu klap hai ro shaki ka Bible ka ong. Ka baula le chapo. Beli pi win. Bat pi yam bre kum ni ka kena kam syam la yap hanrei ka chutia. Tikile yer ki ben yo. Hanrei haba ula penmi no yaki baro u shemlem. Ya ukpa bat ya kekeme bat ya kata kena kan mau hei badon ke jing rke ben hang ta onomla bandon ke kamba pihak ban penmi ya ke jing rke ben bat ban sha ya utrai ya ke bo de ban le amen ya don gino ki jing wet ki jing em jong pihak penmi sabar tanal de u Jisu ang be no ya ki na makini ke ben kwa ban pedi ya ki namar bale utep bal kadalami pat kila ya tep hi kala biang hari ong penbi no fite bu jairo sane kalong gol perkat di jairo sang kani jaka kini ki bru ki wan man solam ban ong ki sobha mi no shabar kalong kumno tharai kasuk tharai hari kadon ka por kanong fi bu trai ong penmi no ya ki aka na pi kita ki balong ki ben ga ba i ben ga ba nyo ben kum kita terong penmi no ya pi shabar kata namar ngandon kiki ke benlek ke bakrau. Lara kadang don kita kiki hapo jong pi ngak kwa banong fi kani ga janmien ai bak fin penmino ya kata banong try. Shem yang ah. Bahkan embat ya kita baro. La kan de ke jing bu not ke jing sa not. La ba pi dei pidang
Pidang don kita kijing artian weng lo di kita. Bau try unle yaki kamba. Amen. Ke Bible ka ong haktin kasih ki basen rop mersim. Nada ke Bible pada kong double minded ne ki briu ba artatien kin melak banyak diang ye. Hasti Jacob. Tentang ngidang don tu kijing artian pihak ban ngej bekan long na. Ke Bible ka ong kam ka jingek ngimla man persobha yo blay udah ban ngej bau try udan ban udan ni ka ban ai kan nong ka bakra fina puli yang tu. Ngi haban ngej bau blay wai nong ngi. Amen. Habang isya kri yo blay ka dan kan nong ka bakra bau try udan ngi ban ai. Naman ngi wad ya u bat hangan ni ka jaka. Uang. Ben mi no sabar kini ki berkeben. Ladak ngamtip yo ka don ka ai hapok ka cingim ka jong pe. Bau try wang ben mi no sabar. Namar ye kata ka cingim ki ben bila ban yo i. Pilaban sengau ya kata. Hari try wong aku aban lagi ke bakra ko babim laban yo i. Hari kani ke babi yo i. Babi langai piaban berat swa ya kata. Babi laban yo i ya kata ke babim 4 yo i. Amen. Babi yo i ya kata ke babim 4 yo i. Bar fitip nganget kani kamdai ke rai ke besuk na ke benta. Chong Jairus handai Jairus urai ban penmi ya ki sabar. Bat ke Bible ka ong. Hadin jong kata ularung ta hapo bat ulabat ia kakti kata kena uang haka talita kumi. Kamu ada yung ngani ka talita kumi hangi ka batay ka jumut kaba habala batay kalong ko kena nga ong hapa to yeng. Ubat nay nagakti bat pitip haki jiu ki balong ling do balong no hikai kim julong ban bat mediam. Tasman berim galak ren lupai kata. Umlong ban bat iyo Mediap, hari kam ong ba umlong man bat ya bayot kia. Umlong man bat bayap. Ngili de pad do ke mediap. Dene, do ngam sya langat pi. Dah kena. Penyang do lan kidok ini mai ni. Do bet. Klam tip. Manta te. Pedi tan ayat. Dayam. Mun syua te lido. Ai ngu kala mo. Om tang kata selesai pisah pat ai bailenti. Mahatma Gandhi sepun poi sabanang. Ni ele kata. Hari mentah bun sing gila don ka jing shy. Ai ngu baka gospel kawan ra ya ka jing shy. Amen. But tien ka jong tunai ka ong hang ni bo Jisu libat ka kti jang ni kena. But wang kena. Wang om no. Ban nginget ye kata. Haga singi jong ka jing rong no. Un bat ka kti jong i wong kena. Ya, linh no ban nga. Amen. Ya ki bayap ka Bible ka ong on pen mi pat badi ki ba im on pen kalader. Amen. Ken mau ya ki kulung ret. Kim nang ban kre hi. Ki kime ki kepala ki henmen ki pen kre. Nya kita ki bayarap. Ngi dala de ngem la ban pen kre bangin kup ya kata ka met burom dala de hi. Haru try un sa pen kalayangi. Amen. Un pen kup mo daka buram ka jong uken. Amen. Hadin jong ni ka Bible ka ong ba habola iu ta kumni ru kata kena kala yang joj bat kala ya naba kala khalar snem ka kerta te kila kindet daki jinkindet bakrau. Sakini ru ki budeu gede jinkindet bakrau kini bat. Kini belar ke ha marsin iu lawan ka to kena lang no try. Da yo sa kunum tap no ila di. Pi perkat na pi kini kilar ke benda. Jisu habau ong badang iu kadang tiap. Habo Jisu ada kersio. Kinong iyo syo. Kan mau ki briu ki la ban ke ben yo pi. Harada ki yo i yo so ba ha ka jingem jong pi. Kin so wan kait so na pi. Amen. Wanam ban sengap kita ki ber ke pi. Wanam ban sengap kita ki ba ong yo pi. Sai be so ba sa. Kumbole try. Nama ki briu am ki bishar ng yo i. Pe kini ki bishar de ke bala yo i ba ke yap kata ka de ke jing sisa ka de ke fact kata. Kata ka de ke ngalaban of ya ba kenja do ka de ke fact. Hanre, kamot pat, kata kalong kabasisya siya lang detro kan. Pikay ka ba biyo pimlabanong baka day basisya. Day kata long fiction ni kita. Kamlaban long. Basumudur ni kata. Haray ngiro kay bagi kalong kung tadi kata ngila bisar. Uniw biet, uniw bayong. Tatang kinon fi masyang layong ngayong dalahe am takid liit tepi ngalong. Liit palat. Ito tangi abisar dah. Pekapi Michael Jackson pernah dengerin nong yong dalahe. Ya? Dalahe Michael Jackson dan balik kamu. Perkadai kata, ya kay ka papiyo yo kapday na basisya. Ngihap man suto. Ngihap ban ngay
ya kay ka bo try upen i yang ni. Amen. Namar ngila ban ngat ka jing syukur. Ki seran ki yo i yo Jesu bai kran ma ka to kan thai ki kan dat. Namar balai wi ap kran ni kan thai. Han ni ki dia ki bai yam. Ki re ki ban yong Jesu ang bai yo thia han re. U Jesu yo i ya kata ka ai ba kmat jong brium la ban yo i. Dei namar kata udai ublay. Ublay yo i ya ka ai bangabat ma pingim yo i. Yo i kam krau bani ka ai ka bangama pingi yo i. Baka Bible ka batay hang ni. Om tang kata fitip usamel habau yo i yo Eliab u ang ni balas penslek jong ublay. Yo i ya ka ai ka bau ublay u yo i. Namar fitip namar usamel laju penslek yo taus im menengkong baru taus im menengkong ulong uba Hebreu uba jerong nang rendang yo latip yo sol bolong kumta baru perkat kata ka de jingkwa jong ublay uba jerong uba Hebreu uba iman sinrang uta de ban long sim yo i ya kata ka ju habau yo i yo Eliab bro. Uyo iya kumjo hinga nong ya pi umdan kano ka benta ka ba uyo iya per khot ban riu fina peding nong ka ba kan riu we samel kan riu de khot ban riu ko ong ti habau lawan hakmi ganyo Eliab badu la ong shisha utau bala sle jong try udon akmat jong u pe na samel wang une bala sle haru try udon ka plan de yo Eliab de you know ya u David Tengah no fikir kami paru kifil. Kita perkat ba ini kon insale kata-kata. Hari perbalai ulai mandau tu kon ba kamudra. Namar balai. Kay ka ba yo i labam nei ka ba shisha. Kalaban sa tok ka khamat ka jobi. Laban nom priang. Sedek nama kata ngaku amanong ifi. Wanum yat tak ni ka jingyo i de kata ka Bible kong. Ngiyat da ka jingat om da ka jingyo i. Nama kani ka jingyo i kala abang kan tok ingi ko pol wat bangin pen bana ya ka burom jong belai ka Bible ka batay ba usamel hang ni upen bana ya ka burom ka jong belai halor Eliab hari ni Eliab pitip ajan kalaman unong penuet ya ka jingim ka jong David par ka buwele yu Goliath ken Tenten lamar ba mangi ngakan mau dan iwei pastor yang ni kon nong kong janga un sakri oblay une kun ta une upai den nak sendani utale perbal yang dah ni wei kon ba im kwa hero teng pim tip ya kai ka bo try udah ni ka jing temu ya kai ka bo try ukwa pim tip biar man syong try yalam yang ha dei kata fitip ngapule sepang ka jingim ka jong Saul haba ukala ka bamot hapot Damascus Uyo sengawi kata kesur hakalenti ke Damascus. Ke Bible kau kata kesur ke klan hadu kata baka kemat kapan kala sarau. Naskor yo sengawi yo try ke kemat ke kalaman la. Kan no si uman la. Lai sengi. Yo ru perkat bi. Don kala ka bamut masendep kala bamut uang pastor ngam imat penihar lem yang nganang ni. Ngan lek saying. Masa keno pastor teh. Ha? Perkat don bakalabamut kum bakalabamut usol long kum na tarai menta. Marsin kalabamut umimat syo. Namar udan kawe utip ya kelenti Damascus. Uyat na kata trai wang memem tip hei bangan bialam ya me. Dai kata me hamat la syo ka kemat. Perkat marsin yo ultrai la yo go ya kesur. Ka kemat jo ka mat la. Kita gi sipai badon lang badu trai. Wow, jayu ne. Haka syikil mat ulama lah no. Hanrai fitip. Ka kemat ka baken jadok kalamat lah ka kemat kan zaman sim jong Saul kala play kan. Ka kemat ka baken jadok jongi kala man syukur. Hari ka kemat kan zaman sim kom jo syukur. Bat fitip usol. Ulama lah no na ki ka baken jadok. Usang mat lah lai singi hari try udan ban sang dor ya udai nama kata usol keli mekwa ayu try nanga. Marsin kalau keli mekwa ayu nanga try. Udah keli ya kata jingkli lah tapi pulih naga kam apostle pin syam ya kata. Ba udah keli ya kena jingkli ya kena jaka wang try mekwa ayu mangan le. Udah keli ya kata jingkli. Haba ulah kinyo bat ulah sengau mian ulah ong atry ayu memon yang aban le. Wang ayu atry ayu ukeli senan ke ayu atry memon yang aban le. Nama ulah tip mana badai berkeran bat tu. Uji sulah panito ya le de. Baru ayu try memon yang aban le. Ukeli ya kata bo try wang kanang kong ngamon ni men matla lai sengi. Ngalah manong ipi ni. But utry ni upan matla yo.
Bata marhani ong anda kum tau trai ula ong hau. To yang kelej ru. Siapa kata ka senong te on se ya thu hame ayu ka day ya me ban le. Ti ka banang kong do trai kamong ba men le kum tau ta. Wang yang swa nang ni. Haba pi la kala ba mod yang no. Pai no eka direction jong pi. Hey ba pi mod ban swa ban le pai no shaway. Haba pi pai no shaway ngaken mau don ni kong. Ha kata ka siu blai. Ila pen krebe ban le cinema ti ki por man swa. Itu yang ayong pastor hakis nam kandai po yang sing boleh gadi sing balik cinema badila kre ya kaban late cinema but late cinema but ipoi has cinema but hang tak singi pini ka film Passion of Christ ipet but ka jauh mat ipet jauh mat hatu dalawai cinema ikala ka bamot but hatu ka pot aingo ki pastor bam jeli cinema har kili cinema but namar balai ki yo ban yalap hadin balakon babon bakala ka bamot ikala bamot hey ha cinema hakaba kenja do dei temu ngan le cinema hari hakata ka sengi kadai ka cinema ka ba pen kala ya i amen bari yo tra yo ngasuto pida tangi temu hari tra don la ka jong ka jing temu usolang ne temu ban le banyak ki kristan hari ukala long kristan man amen ukala long kristan tan hangani kesengi. Marka Bible kaong. Teu sol ula yang naga kendo. But on la clear like a kemat yo a show. But kila betin ya nah kakti. Fidam aba pikal aba mot am. I pin wan long kena. Pin syak baki wekin betin ya fi. Kamot marsin kala mot la syai fin iyo na. Ngayo hang ni. Bo sol habdan ba betin ya. Habdan ta ba betin ya fi kan zaman sim. Banyalam ya pi syaka jaka ka badai. Dene mata ka Bible kong labu apa ka balang ya kita harus teach nong episode ka keren ya kata. Man labitin ya but lais ngi klam yo a ru ya. Balayalam ru yo syapo Damascus. Tela long lais ngi klam imat but syam labam lam nedi. Syak jing et lais ngi imat. Bale yo fitep bo sol ubarem unyap bo unmi no of Paul. Haba dapat jaga kemat nong wow kani kecing stang ka ima tu fi kani ta. Kumno da kala bamot ki breu ki ong ki kemen uni udah matla bam di. Hari kadon kecing trei hak bakan zaman siam. Amen. Ban pen kala ya no sol sei. So pola da pipet jaga kemat la ima tu fi kani kecing kala. Hari hak bakan zaman siam kadon ke bakrau. Dia kata ngai man siam ya pi ke ka fi i kadon kecing Laba nong ke report ke batai fidon ke jingpang. Laba fiyo ke report sepang ki kon jong fi ke basneo. Hayeng jong fi sepang ke basneo. Ha ke jingem jong fi. Hare ke ne ke singo fi ke report ke de ke fact. Hare ke jing shisha ke de ke ne ke weipat. Bo try ongan pen kelai ke ne ke report. Sya ke burom jong a bamen yo i. Amen. Bamen de yo i banga pen kelaken. Yakini ki ke baro. Amen. But try ubangi ngi syakuri udah tahu try ke wong wat ya da kajing yo i ya da kajing ngai wong ngi hap deng kajing ya wat ship tiang tang sungai amen la baka khamat kala yo i ka bamlong ong try ngam kwa ban pet dai ni khamat ngakwa ba meมันเป็นอียังไงke me memot amen hakari kasngi hatu ka mesim ka jongfi klati kanan em bagadon berublay Kaktian ka jong blay ka perkan mawangi ya kata. Ai ba utray unlong siem ha ka jim ka jong fi. Ba Jesus Christ unlong taon nong penem ha ka jim ka jong fi. Flati kana ne ma ka ni ka sien na fi yap no na ka ni ka perthei pindon ba blay. La na fin pati kana ka ni ka kaktian ha ka jim ka jong fi ha ka ni ka singi. Pediang no Jesus Christ ha po ka jim ka jong fi. Ba unlong mo utaw nong penem ha ka jim ka jong fi. La na fi yap ru na ka ni ka perthei la na fi let no na ka men siem ka jong fi. Kadon bad oblay yo fi kwa akan ka singiman pediang Jesus Christ po ka jing em ka jong fi filaban buat kini jing duai na den jong a dry Jesus ngawan khmat ka jong me ban ai ngu ye me memelayap namata jong a halo ka ding phna malap sha shitom namata jong a melasha pen mong melasha sempat melasha pen wet ka try namata ka jing bam hok ka jong a namata ka jing ring khang ki jong a ka try Mamalaj penmi ala ka jong ka snam man sat khoj ya kita ki pop ki jonga try
hakan ka sngi nga pediang ime ko munong penem bano do ka ni ka sngi men long ujonga ban ngan long ujome ngapan ban ngan dem gini baro hakateng Jesus Christ ublong penem jingi amen ngengat aba fidwai kan ka jing dwai kan ka sngi usiem ka jing sok ublong Jesus Christ ublong to nong penem ulawan hapo ka GM ka jong fi ban nado ka ni ka sngi phinom long shu jong ni ka pertai ne phim long shu jong saitan nei nado ka ni ka sngi phla long sha taki khun ki jong blai ngile lang man dwai nam ta jong fi we pi we ha ka ni ka sngi pa jing ba beneng lam hoi ka teng ka jome wan khma ka jome ne port teng Jesus Christ no penem jingi try ai ngo ya ni ka tien ka jome ka bapen kendo ya ka GM ka jongi ka try Jesus ha ka ni ka sngi ka bakta ka try Jesus ya ngi ka try Jesus ba shisha ka try Jesus try mo ong na ka ni ka tien ka jome ka try Jesus da shim no ya ka men sim ka jongi hakani ka miet jongno kini kin day try ngi tep ko try Jesus bangim don bat me ko try la ding yap no nakani ka perthai ko try ngi tep ko try ngin don ha ka du jok ko try rengi sungo sha ko try Jesus babela loma me ko try ta ka lenti ko try jong ka jing shisha ba ka jing imde try ha bangi tep ko try Jesus bangin kin show ka ta ka spark ka jongi ko try ha beneng ko try Jesus ngi tep ko try ngin don bat me ko try Jesus mar try mala hikai ngi ko try Jesus ngani khtien ka jomi ko try Jesus mangin kun show ko try ta ka spark jongi ko try hakani ka perthai ko try hey bi nyang ki sarang ko try ki bam ko try hey bi nong tok try ki pen pe ba ki tok ko try Jesus try mo ong ko try bingin kin show ko try ta ka spa ka jongi ko try Jesus ha beneng ko try hey bi nyang ki sarang ko try ki nom laban bang ko try hey bi nong tok ko try ki nom laban pen pe ba kin tok ko try Jesus try ka ta ka spa ko try dei ma mi ko try Jesus ba ngi sungu shisha ko try ka ni ka miet ko try ngi sungu sha ka ni ka sngi ko try ka ni ka htien ko try ka dei nam ta ka GM ka jongi ko try ba ngin pen tik na ko try ha ka ni ka sngi ko try Jesus ba ngin long ta ki nong shong snong pura ko try jong ka beneng ko try Jesus mangi tep ko try da me shim no ko try ka men sim ka jungi ka ni ka sngi ko try ngi tep ko try ngin dan khat lem bat me ko try ngi sungu sha ko try Jesus namanta jong me ko try Jesus mala long shisha ma me ko try ta ka lenti ko try Jesus hey bengin mi issue ko try ka ta ka du jok ko try rengin i ko try ya ka ta ka hima ka jong me ko try ka ba me mala prin khre ko try na ka benda ka GM ka jungi I we pi we ko try Jesus kum joro ko try ka ni ka sngi ko try Jesus ngi duai ko try ta ni khun ki jong me ko try bun si na bon na ki ko try ki ya ni ba ka jing pang ki ya nang ba ka jing stom ko try Jesus try ki la wat ko try Jesus ke jing pen khia ko try na kim shim la yo ko try I bikin pai shim me ko try kum ba tien ko jom me ko try ka pen kan ma ngi ko try Jesus nga khmet khmat shikilum nang no ka wan ka jing rap ka jonga ka wan no try bla thau ki beneng ba ka khndo try I bikin khmi shim me ko try Jesus bakin tip ko try Jesus ba me ko try unong pen khia ko try ba di ma me ko try Jesus try ubla pen luwet ela ka jong ka met ko try ubla sha pen mong ko try Jesus ubla sha pen jingam ko try ba men ai ko try ka ta jing pen khia ko try ha ka ta ka jim ka jongi ko try Jesus mar try nga nget ko try Jesus ba ki wan khmat ka jom me ka jing nget ko try Jesus me ha ta ba nget bor khot ka long ka bala nga nget ko try Jesus ka ni ka sngi ko try ai ko try Jesus bikin pai shme ba men pai ka tien ka jom me ka try Jesus ba leng ba ka Jesus nam ka jom me ka try kin di yo mat ko try ka jing pen khia kin di I ka buram ka jom me ka try Jesus ha to ka met ka jongi ka try Jesus ka buram ba ka jing ngo baro ka litang shme ha ka teng Jesus Christ no panim jingi amen nginget siya ka tien ka long siya ka jing ku ha ka jim ka jong fi yo da pring jong fi ha ka ni ka sngi fi kwa ka jing sulok fi kwa ka jing duai fila bon phone ni to ki number ba fi to screen ki jong fi le ne fila bon ran kan do ngi siya ka office jong ka portnet ka ba na po apa no thmai nong khriam te tar do bi sham yang pat oi ka sngi uble ka jing sok uble ka jing kmen ulor ka lambat ngi baro amen hatu pikwa pantim pikwa ban slotu ne pikwa roban san ka jingkhang ka ple ya phi wan cha ka potnet Bible school ka bahan ru panai ha ka tien khasi bat ka jinghi kai ka bapaka na ka tien ublei phil slotu kham jiliu pat phil long ru ki nong pen slotu ekiwei yaki form klaban yo na ka potnet prayer center kasmi bakhat do ban priang yaki form kalong haka laipo tarek u Oktober arhajar arpuar naga benta ka jingtep ka bakhambnya pila ban phone hakini ki number nyo not san ar saw not san pra lani khandai not pra khandai not iwe nyo pra saw not lani pila ban wan saka potnet prayer center ka badan ha opo nang thmai nong krim